dah kejing temu bante lakam ya kejing wan buhai shnong ki brio ki banabar ke jella hakaleng ki shnong ki thau hakisngai palai jong katayo ka Khasi Hills Autonomous District Council ki HADC kalalum ya kejing alang bat kirang ba shnong banyak tai sani halor ke nikamat yakni kejing alang lalum da Chief Executive Member CEM ka KHADC ubati to Starwell Khan hakabalaya don lang ki Executive Member ki MDC bat kirang ba shnong nakishnong ba pher ubati tos ulong baka council ka don ya kejing sokya ya kejing wan ki brio ki banabar ka jella ban buhai shnong hakaleng ki jaka khamtam habadangshan ki brio na ka jella Manipur kilawan ban re tingen hakishnong ki thau ulong kejing alang kala shim ya karai ban pinmi ya ka notification ne kejing pen banapat ba ya baro ke dorbar shnong ban pintre kam ya ka Khasi Hills Autonomous District Council Maintenance of Household Register hakaba ke dorbar shnong ken hap ban register ya baro ke nong shongwai ki traying bat ya ki bomdai khasi ki bawan na ki wei pat ki jella kamtam kumba play ya kejing ja po madan ting hakaba kai don kini ki tribal lantai na po Manipur hadin kejing ja Manipur plus tamban wan pat syong na po madan ting bat mentala se kila kri sikiwei pat kishno te halo kini kejing ja nakaliang kejungi ni so long concern ya kini ka jingja bat kumta ngalalum lalang ya kini kirang ba shnong ibadai tang nasor ni khamkhat ya ka senjuk yang kirang ba shnong jong baro kishnong ke badan pori kasi nakadaw ba ni kwa ba ni kerentang ini bata tega basutanat kalong ba baro ki dor bashnong kila penpau ya kejing simkhia ke jongki kidon ki bla sedang kidon ru ki bandang mut ban sedang ba kumju ru ngila pelong alert ya kani syabaro ki dor bashnong baki ni simkhia manta ban shek ya kejing wan ke beri ke banabar ndai tangi kini ki bawan na po Manipur rei kumju ru ya ki bawan na bar celai ki bawan ban shongwai bawan ban trei ban kta bawan ban khai ban pateng hakani ka nongba te lengba kani ka sngi la shim ya karai da kejing ai jing mut lang jo kirang ba snong baro bat na pan pau ni ka jing song komen ka jonga jing ai kublei ka pang ka jonga ya ki do ba snong ki bala sedang ban le ya kani ka jing temu jongi ba kata kalong ban register ya ki nong shong wai baro ki badan haki snong ki jongki te nakata kadau ngila rai bangin pemi ya kawai ka notification nakaliang jongi ka district council syabaro ki do basnong ka bangi ong ka Khasi Hill Autonomous District Council Maintenance of Household Register kabamut kani ka jing register daki do basnong ya ki nong shongwai ki badon menta ki badai ki khasi ru ki badai ki temporary resident ru ki depan register nangta ya ki trayen bat kumju ru ya ki non khasi ki bawan na ki wei pat ki state bat haka juga pon ila shim ru ya karai ba kino ki bamut banwan shongwai ki khamtam ki banabar ki dei ban yo shwa ya ka permission jo ka basnong ka bamut kino no ki trayen hashwa bakin aiwai yagi yang ki jongki kidai bandik pentip shwa sa ka basnong ban yo ya ka jingbet jo ka basnong ban hadin bakil ayo ya ka jingbet ka basnong kin sala ban aiwai yeng yaki omdai tangi kinong songwai ndai wat yaki dukan ro kinono ki try dukan ki trying ki bamut ban aiwai yeng syakibar jela ban khai ban pateng ban bu dukan kidai ban yo shwa ya ka permission jong ka jingbet na ka basnong kani gede kawai kamat ka bangila ya keren ba ngila ya tai sani ba bat na dokumen ba baro kido basnong menta kia treasure hem na ka benta kum no banyada ya kisnong kitau kenang ba nginom long red pa hala ka jong kari ubat titas ulong baka jinga lang kala rairu bakino kino ki bawan shongwai thmai kidai banyo jingbet shwa na ka do barshnong bat wat ki trayeng ki batmu ban aiwai ya ka yeng ne ka dukan shaki bar jalla kidai ban pancing bit shwa nakador barshnong UCM ulong baka council kalapan ru ya kecing tre lang ne ke dor barshnong nakabentaban penlong ya kecing khandra trading license ya ki barjala ki bangwan ban khai pateng be an klem dayo ya kecing bit naka council ang bede baka trading license nakaliang kecungi ngilapan ya kecing tre lang jong dor barshnong kilapan pau sibun kijing pat ngila rai ban ai ka we ka notification siya ka dor barshnong
hakabede ban trilang nakabanta ka ban check in trading lesson ban ngila kentui kita bersnong ru bakim day ban ai ka no ka NOC klem ka jing menjur jong ka executive committee ka bamduna ya ka jing dun rio naka arbanta naka layan ka bamut 2/3 of the majority of the members of the executive committee jong ka bersnong kidi ban ai ka jing menjur ban ngil ai ru sibun ka jing penchai hakabede ba kumno ba ka bersnong ka donru ya ka daw ka donru ya ka nongrim bala da kim kwa ban ai ka no siru ka don la ka jong ka nongrim man kat kum ka trading by non tribal regulation act lada ka nu ka business ka bala la ban le do try snong do try muluk kamut ngidon ni ka nongrim ban kan tai kata tikani ka ka we ka ba ngile keren ba kum juru ba nang ni syakman kandon ke jingi trilang bagi do besnong begitu kidukan ki pam sumyo etrinesen nakal yang do besnong ki pentip no marmar singi bat ngin le ban phang no kidukan paro khoi ki bam pat yo etrinesen la ni ki bam pat renew ya ki trading lesson